Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ki nongïalam jong ka dorbar ki waheh kur Ri Jaintia ha ka 16 tarik u Naitung 2024 ki la leit ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District u Bah B S Sohliya bad aiti ruh ïa ka shithi ha kaba ïadei bad ka jingai syrnat Scheduled Tribe ïa ki paidbah. Ka dorbar ki waheh kur Ri Jaintia ha ka shithi ka la pynpaw ba ha ka jingïalang kaba la long ha ka 8 tarik u Jylliew 2024 ka la shim ïa ka rai ba ïa kiba apply ïa ka Scheduled Tribe Certificate na ka bynta ka Jaintia Pnar ki donkam ban ïoh shuwa ïa ka Clan Certificate kaba la soi da ki waheh kur. Nalor kata ki la kyrpad ruh ïa ka Scheduled Tribe Certificate ïa ki Jaintia Pnar dei ban ai tang sha ki briew kiba shim jait na ka kmie. Bad kane kan ïarap shibun ban khanglad ïa ka jingpyndonkam bakla ïa ka Scheduled Tribe Certificate. Ki waheh kur ki la kyrpad ruh ïa u DC ban kyntait ïa baroh ki application jong ki riew shimet kiba shim ïa ka jait jong ka Megha ne ka kmie jong u kpa, namar ba kane ka long pyrshah ïa ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew kaba shim jait na ka kmie. Nyngkong eh khublei ïa u DC uba da pynïaid ïa ngi bad uba da ïoh da ïa kram rap ha sani ïa toh ka Scheduled Tribe. Uba shem ïa kini ki por kani, ïa kini khamtam ïa ka por Jaintia, shem ïa toh ka tu bad uba khamtam customary ni uba ïa ngi ka ban stick ïa ngi ïa ka uba Scheduled Tribe ni, ka uwei na ki bynta ka pei ka uba ïa ngi ko ka pat DC ki la ka man ïa ngi ki ko ma apply Scheduled Tribe. Shem ïa uba mem u shim ïa kini ki NOC na kini ki rangbah kur, waheh kur. Kini ka por khamtam ïa kini, wa jin bin mong ni, dei khamtam ka mong ni kini bis marit no, kini ki wah ïa uba mesti ba ngim issue ki kini ki NOC, kini ki kyrpad uba toh uba shim kita ïa issue ki kini ki Scheduled Tribe, toh shim kita ki NOC ni khnang ïa uba u mih ïa ki kyndrum ka kam toh ki Scheduled Tribe. Ka jingeh, ka jingmut heini, ka daw toh i ha Jaintia, na East Jaintia bad West Jaintia, DC toh issue ki Scheduled Tribe. Hynrei kawa ki kur kiba em ha Jaintia, haduh ne bun tynmen. Te bun ka jingeh ïa u issue ki Scheduled Tribe. Te ka council ki em i haduh ne sngi tynmen. Wei ba la kiba tip ka leh beng ka forward sha ka DC office. Te bun ka ïa ka office ïa u DC ka jingeh. Ngi ti daw mat kani ka wi toh ngi liang ïong i da ïa ka ram u CEM. Wa ki EC ki ïong ka JHADC. Te ka ram che ka dat na issue ka notification ïa ki kur kiba em khnang ba ko issue tribe man ko man. Te ngi ti daw mat kani toh ka wi ko dang dup hai ïa ka lam ko kyrpad ïa u CEM committee ïa ka JHADC. Ba u smat ka issue ïa ka notification. Ba toh ba ïoh hi kini ki CEM ka jingeh ka jingma. Ba kita ki jaitbru Kuki, kita ki Zo ki wan na Myanmar, ki Garo ki wan na Bangladesh. Ka sdang ki roi ka. Ba wan ki heini tip ki toh kam ïa Scheduled Tribe. Hynrei ki toh ki mynsiem. Te lada slem ka council e i ïoh i kam wa bo ka jingma ïa u DC toh hap issue bo Scheduled Tribe. Kane ti daw kini ki ar tylli ki bynta wa ong i e ka NOC na ki waheh ka kur lada em ki ar tylli ki kur i jait ki bachim. Kawa ar wan la wan ka council wan ïa i la toh i la ko i kur tynmen ini toh i kur wa DC Pyn ar tylli ki district ïa u suk ki u issue ïa ki Scheduled Tribe katkam kita ki kur ki wan wa ïa ka teng na ka bai. Kata toh kawa pynbor ha ïoh ba sngewbha leh ka dang biang ko. Te kata toh ka jingïakram te kyrmen i ba u CEM na ïa ka JHADC, u DC ïa u, u ap sngew ïa ini tyrwa ïa ka pat ïa ini ka dorbar ïa u. Khnang wa kani ka jait kynja ïa i ka wahim na ka jait ïa i bai ïa u nongshngaiñ ïa u nongskhem ka sngi ka. Te khamtam i leh nalor tu kata leh hynrei wan ai sha ban thaw ki ba leh. Liki i kreh kham pro pro ki chabar i chabar jylla leh. Kani ka Scheduled Tribe ïa ki u nongkhrang nongbor ka DC. Te kata toh ka jingklam ini ini. Ïa u DC ïa East Jaintia. Ïa u ni leh da bi klam chi lo. Te o leh sngewkmen ba u te ong katkam man kini ka jingeh bor ïa Scheduled Tribe na liang Government of India. Dang khlan dang khlan shuh shuh. Te kyrmen i ba na ka council ïa i ba kreh lang ka chirup chirup. khamtam ka JHADC ïoh beit. Kata ïoh ïa KHADC government kata, ki MDC ïong ka Khasi Hills Autonomous Council, ba ki dorbar kur ïong ki KHADC em hangta. Da man ki kiba doh thiah da mynta ba. Te ïoh kam da pynbeit ki mo, da ïoh suk. Ka ki i chai nin da kyrmen ma ki sngi sman.